kum ga jing beteng ban rakhe yak jing dap ka basan pusnem jong ga Riboy District Sports Association nagaliang jong athletic committee jong RBDSA kan penlong ya ka inter club athletics meet arjar arpsan ka penlong ha ka khandai bat shipoltrik benai risau arjar arpsan ka ba on penlong hamran NSA mini stadium pahams im nongpo ha ka neg inter club athletics meet arjar arpsan kindon laijat ki jing penilekai ki bakentup ya ka jing mare track ka jom bat ka throw bat ki noy sim benta ha ka neg inter club athletics meet arjar arpsan kinde bet tang ki manapok ke district Riboy bat kila ban sim benta nagi club ki budan hapok ke nek district bat ginoi sim benta ha ka inter club athletics meet arjar arpsan kinde bet ki khana ki ba khat rus nem karta seneng bat ya ki jing tip ki ba khambnia pila ban pun ha ki nek number ki ba sa se ka thain nongpo kila ban pun ya ka kong pi maring hau number new not prasan arsan iwe hinriu khandai ki ba sa thain sning kila ban pun hau ba di seliang hau number kendai hendreu iwe RR sanat lai nyo hendreu kibasa cha thany Riboy mingi phila ban phun ya ka kong S teron hau number kendai sau lai hendreu nyo kendai nyo hendreu nyo bat kibasa cha thany siang laper kin phun yo ba A dilar hau number nyo hendreu lai not pra sau lai sau hendreu Shushu nagaliang jong ka swimming committee kan penlong ya ka jingi kop jingi lane ka swimming competition bat haswa ka tiki jingi kop on penlong shwa da ka free training na ka benta ginong jingi ki bakwa bani sim benta ya ka free training on penlong hak arpu pra bat arpu khandai trik unailar arjar arpsan ka ban sedang nul ngapor lai baje janmet hatril fun park ka badan ha umtro Riboy district bari swimming competition on penlong hak ka khat ar bat khalai trik unai nailur arjar arpsan hatril fun park kinong sim benta ha ka jingi kop jingi lane ka swimming competition lapia ha ki lai benta ka sub junior bat senior nak benta ban yo ye kijing tip ki babania halor kene ke inter club athletic meet arjar arpsan jong ka RBDSA pila ban phone ha ki number khandai hendreu RR san not lai nyo hendreu bat nyo hendreu lai not prasau lai sau hendreu ni nakaliang jong ka Riboy District Sport Association lengba ka athletics committee ngidon ban ya rakhe ya kene ka snam ka golden jubilee lani ka jubilee ksiar te bat hawide bat kene ka jing rakhe ke jingi kum ka we na ki jing rakhe hapo jong kene ka silver jubilee o golden jubilee ke jongi nakliang jong ka athletics committee ngin penlong ya ka inter club athletics meet kaban long ha bunai Oktober ha gitarek khandai bat spautarek jong bunai Oktober arhajar arpusan ha NSCA mini stadium paham sim bat nak benta kani ni kwa ban pentip syaki ki barok ki sport club ki badon hapo jong ka Riboy district nak benta kani ka jingrakhe kumlaong in penlong ya ka inter club athletics meet arjar arpusan kindon ki events ka kabandon nadu ka track ka jom bat ka true badau gede bat kini ki events kinong isim benta hindai betang yakiba napo ka Riboy district ikna ki samla ki badon napo jong ka Riboy district ki jongi bat kila ban yasim benta nakanu kanu ka club lada ka club ka jongki kami sim benta hapo kene ka inter club athletics meet kila ban yasim benta na ki way pat ki club ki bai sim benta da ka jingis tu jingmot lang bat ka club ka ba kikidan ka age limit lani ka snam karta nak benta jong kini ki nong ile kai ngin penlong tang ka way ka kategori bat kata kan debit ka senior ingin sim betang ki kena ki ba khat riu snam sejrong kena ka benta ki jingdon kam habide bat ki nong ile kai pan ki club nginbu ka entry fees kan long sanspa tingka kawai ka club kaban sim benta la kalong tang kawai ki events lane baro ki events ya ban sim bag ki haban silbag sanspa tingka kum kabay registration sya ka athletics committee ba agaju rukapor ni pentem ba ki nong job agni ka jingekhun kandon ka medals kinyo ki medals ki certificate lemru bat ka cash prize kabangin ay nadu
ka gold medal hadu bronze medal te bat hagajuk kapor ngidon ban kerpat syapi kum ki paranong snong jong ka Riboy district ba phini simenta sidram ya kenika jeng rakhe ke jongi ya kenika golden jubilee dak ba phini simenta ban phin sei ya ki sap Italian jong ki kun samla na ki club iba pher ngi ka athletics kamlong kum ka football akaba Riboy district ngidon ka Riboy mingi sport association abidi tangga football bat ka Western Riboy sport association gini tang haka football tenre abidi bat ka athletics man ngidang de hiban pej berok away ka district kumta ka Riboy mingiru kadang kentup lang ka Western Riboy ru kadang kentup lang hapo ka jeli jong kenika interclub athletics meet kumta la kerpan yaki bakin ya simbentalang ya ka swimming competition bat kumjuru ya ka jing ai training na kabenta ki swimmer iban don hapo ka district ka jongi tabi day bat kani nakaliang jong ka swimming committee namar kumbangitep bagday ka committee kaba danglong idak dep ban sengtang hapo sisnam kumta kadang don ka jing hikai kabang ihap ban hikai sibun na kabenta ki nong jingi gi jongi kumta nakaliang jong ka committee kalayakot ban penlong ya ka free training ani ka free coaching nakabenta ki swimmer ha ka arpupra bat arpundai terik jong benai agas arhajar arpusan kaban sedang nadu ka lai beje janmit ha thrill fun park angtai ha umtro bat nagbenta ka jingdon kam hagte ka free training ki swimmer lani ki nongjingi ki haban rahi yala ki jong ki tiar ki jong ki nadu ka patlun lengkot bat kumjuru ka cup lani ka swimmer cup lani ka cup mo kaba ki haban rahi bat hagaju kapor aka smisajang ke bendai ar kendai terik ka por kanlong yang sedang nadu ka por kendai beje men step ya ka bangin ay ya kene ka free training bada kaju ka por lakerpat ya kini ki banwan sya kene ka jing sya ay jing hikai kin pendiang hi yala ka jong ka bam kadi bat kumju ya ka bai kali ka baki kinwan bada kaju ka por nakaliang jong kenika komiti hi kan penlong ru ya ka competition aka khatar bat khalai terik jong benai September kabanlong ha kaju ka jaka fon trail pack umtro bat nakabenta kenika swimming competition ngilapia haki likely ki kategori kanta kalong ka sub junior bat ki senior agaba ngin shem nadu ka age kaba khatar hadu khat sau khat nreu hadu khatra bat khatra shalor ini ginde ki age group iba ngin penlong yaka competition nakabenta ki samla shinrang bat ki samla kenthai bat agaju rukapor nakabenta ki nongjom kinyo eki medals bat kumju ka certificate bat hagaju ka por kandon ka cash prize nakabenta gold medal agaba ngilabu ba nginai 10,000 tengka o 10,000 tengka ka silver medal nginai cross pa tengka bat kumju ru nakabenta bronze medal nriu spa tengka kini baru kendai ki individual medal but individual cash prize ila banwan simbenta simet ladakin represent nakanu ka club kabadan hapo jongka Riboy district ka jongi kini kelong ka jing pentep so nakabenta kenika athletics meet ka tarik kaba ngin pediang yaki application form kanlong nadu lasyai ka sengi kaban day khat kendai terik Agos arjar arpusan bat ngin penkut ban pediang adu ka arpunru tarik September arjar arpusan bat
yakini ki application form entry lani ka registration form pila ban yo na gitu ki number ki ba ngingi la kedong bat pila ban pha online ru leng ba ka WhatsApp bat nagbenta ki athletes la sha ba kin yasem tang artli ki events way u athletes like no ka relay abide ki relay inyo ban siem extra klem danyo ya ki events ki ba ki la siem Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei